ka baning kong ngin duai na ka banta jong pi ki ba pang bat ka ba shitam ngin duai na mata jong pi ki ba mat ki jing siosi ki ba don ha ka jing siosi ka jing em jong pi mat ki jing siosi ha ka jing em jong pi kendu ki jing siosi ngin duai na ka banta ka jong pi shua bangin duai ngai ku blai e pi baro ki para banget ki be e ki jonga how try Jesus Christ ngai e pi de ka jing e ki jong try bo blai jing au Jesus Christ ha ka kerteng ke bathiang ba im banan bor jong try jingi bo long Jesus Christ ngai ku blai e pi ha ka ne ka por ke ba menta hai shua bangin e duai nga kan tu ye pi ki ba pang bat ki ba shitam ha ka jing em jong pi snyo ling a pi snyo pisa pi jau ki umat pi snyo rit yelade pi snyo no men sim yelade namar ba ka jing pang ka ban beng ye ka de khot mat ka jong pi la wat ki nong pan khia kaleng gi jaka pi myo mat ka jing pan khia kene ka por ka wa ban ong ye pi udon unong pan khia oba kham kraw udon unong pan khia oba kraw uta ulong ublei uba thawe ka reng yeng ka jong pi uba penlong ka jing em ka jong pi bo ulong ublei une ublei jingi ulong u Jesus Christ bat pitip na em udai unong pan khia ubala ban pan khia ye pi omdan ka bam la hau blei jonge baro ka long ka bala hau blei jonge ka wei nga ong ye pi ken mau la de pi don ha ka jing pang pi don ha jing shitam ro ken mau ublei u khang ye pim dei ban khuslai puline ktien jo blei ka bo jisu kran ka gospel jing yonis khat saul nong na khat ka baning kong wang to wat pen khi khuslai ka do not jong pi to nge pi hau blei ong u jisu bat to nge hangaro ong u blei kini ki kintin ublei kran yangi kini kintin ublei ong yangi kada khot met jangi ngisnyo jinjar namar ka jing syak te syak ko me ki bor jing pang hare ka man sim jong pi bagane ka met jong pi ka shitom ka met jong pi ka pang ka met jong pi snyo ka shitom ka pang hare ka man sim jong pi u jisu ong wat ki khuslai ka do nut jong pi wat pen khuslai ong ublei ka wei ka don kam ai ba ka do not jong pi ai ba pin long kita ki ba ngek ha ublei bat ki ba ngek ha u jisu ken mau ha ba pi duai pi pan jing pen khia ana ublei wat du jing kermen pin khia ublei yit ye pi ublei bishar ye pi ha shua bon pen khia ukwa ban long janai kata ka jing pan jong pia khamat jong de te kadaw hawa pi pan wat du jing kermen ong ktien jong belai na ka chitiu pol apostol shekinong rom khat ar nong na khot ka ba khat ar ki ba kemen ha ka jing kermen ki ba yai sha ha ka jinjar ki ba yai ne minot ha ka jing duai kini kintien ki jong belai ke keren ni ha ba pidon ke jing kermen pitip nam ka pendap ipi de ka jing kemen la pedeng ki jinjar pi yai sha bat ngedon kam ban yai ne ha ka jing yai ne minot ha ka jing duai ha pedeng ki jinjar ke jingale begin yai ne minot ha pedeng hangin yai ne minot ha ka jing duai ngim de ban tlot pim de ban thai ban duai tenganang ne ngan duai ne ka banta jong pi ki ba pang bat ka jinget ka jong pi u blayun chem sngo ba u jisun ban khia ye pi ngin duai ne ka banta ka jong pi ki ba mat ka jing sngo si kolong kpa kolong kami don na pedeng jong pi sngo si ba ka jing em jong pi kendu ka jing sngo si namar ki jing e ka ba pi mat namar ka ba ka jing em jong pi ka don ha ka jing ele nga kwa ban ong ye pi ha ba pi mat ke jing e ha pi don ka jing ele om de pin pan no oblei om de pin ong yo oblei ablei pelaj ingi ke jing e pelaj ingi ke jing e bun ngi ki breu ha bangi mat ke jing e ngi ong yo oblei ablei pelaj ingi ke jing e pelaj ini ke jing e la de pi ong kum ta oblei sngo ba
nga kwa ban ong i phi kum ne haba phi mat i jing phai sho blai ong yo try ablai ai nga ka bor pendap nga ka bor ka jong ne try ngan yeng ya le ke jing nga kermen de ka jing kershan jong me ablai ngan job ke jing bu kum kita kintin hakmat ka jong blai ublai rus ngau ba upan syai bor i phi u kershan i phi umen sim khoi udang yai hikai i phi udang yai yalam i phi hapdeng jong ke jing le on do men sim khu yalam i phi job ke jing le bat kita ke jing siu si jong phi baro ken lek no na phi tengane ke poren kershan i phi de ka jing duai phi rukum ju phi la ban ya syong lang bat ngale ke por ban pendam lang ka jing duai lang tong ine duai ne ke por ablai ngawan syame ko pa nga duai ne ke bata jong kine ki paralok bat ki para bangai baki long ki khon ki jong me ki jing thau ki bakordor ki jong me mai I ablai kini ka jing pang bat kini ka jing shitam ka troi ke baka ban ben ni ka de khot mat ka jong ki ha kini ka por ke bakan tang ada duai ko jis be ha ka kerteng ke badan bor me jis nga sneng no kini ka jing pang bat nga hukum no kini ka jing pang ha kini ka kenta ba menta ha ka kerteng je jis ken lek no komne ablai ka jingpan khia ka jome kala tu aki ko jisu be jonga ka jingpan khia jome ablai kala tu ke jisu haki ko pa komne kala pediang komne ablai kala pediang ye ka jingpan khia bat ka jingpan lahat ke jome medai unong pan khia nganget ko try jisu kene ke por ke bekenta mela pen khia jisu ki ko try ya rap lam ki long pa ki long kemi ki ba man ke jing ki ba don abde ya preng jong jing snyo se ai bor ki try jisu men kershan bor ki men pen shat bor ki bakin yeng yale ke jing ko try jisu be bakin long try ki khon jong me ki khon ki ba jap ki jing ko try ban shat bor ki men sim khoj menang yalam ni ki ko try menang hikai ki menang isnai ki menang sngusun ai jisu ki jing ki ko belai jonga try what it no ki ablai jonga oh jisu me yo sngau jing duai jongi jisu me shat skor jing duai ko pa bi shimblai ki ne barok ya duai ngapa na me kini kerta me jisu hala kertar ude amen. Ublay un pen khia ipi. Ublay un ya rap ipi. Umen sim khoj dang ya yalam ipi. Haki por bara. Lada pi don kam kinu ki mat jing duai. Pila ban komen hakane ka video kenang bangayok ban duai na ka banta jopi. Ublay yok kwan kerkui ngi baro